jingpule na kitab jingpen pog landong kaba apui khot khandai hadu khatsau wei na kinyo angel ki baladon ya ki hinyo jendiam ki padap da ki hinyo tli ki khlam pakhadu ulawan bar ula ong hanga ali ngan pen I hapi ya kanong let ko rem jong khun langbron ula ra ranga yanga shakliar jong ulum bajrong shibon bad ula pen I hanga ya kanong ba bakhuit ke Jerusalem kabawan hiar na bneng na U Blei kalatin shan da kaburong jong U Blei kanong ba kaphalnai kum umaulan nai kaphalang jingshai kum umau kordor kakenro jongka kabahe bad kabakenjang klan khat ar kherdop ya kiba la ap da ki khat ar ngot ki angel atho halor jingi kherdop ya ki khat ar kerteng kibalong ki kerteng jong ki khat ar jait Israel padan lightly ki kherdop ki bphai shaphang mi ni lightly shaphang shatei lightly shaphang shathi but lightly shaphang sepngi ya ka kenro jong kanong pa latei halor ki khat ar tli ki mau ha ki ba la tho ya ki kerteng jong ki khat ar ngot ki apostol jong uphun langrot ka ktien jong U Trai kasam shispa sa puson ka khot po hadu khat lai bar khat nyo hadu khat pra baro ki jinthau jong me kin aingu yame ko Trai bat ki runge chume baro kin kerkhu yame kin yathu ya kaburam ka Hima jome kin pynbna ya ka khubor jome khanang ba ki para briu kin tip ya ki kamba jome bat ya kaburam bakrau jong ka Hima jome kalong ka Hima bymjukut bat ka jin sanshar jome ka ne pateng la pateng U Trai upat bat upendep yala ki kular bar ule ya ki baro da ka jingi U Trai ulong ubahong ha ki baro kat ba ule da ka jingi U Trai udan hajan ki to baro ki bakirpat yu ki bakhot kirpat nadu ka do no ka gospel uyo anes kalanong ka banikong ka khot ka basau pusan hadu san phui uphele pulaya kindu ya unathaniel bar ula ong hau ngil shem ya uta uba Moses ulatho ha ka kitab jong ka an bat ya uba ki nongiathuhlypa kilatho ulong U Jisu khun jong Joseph uba na Nazareth la ban mi ka babha na Nazareth la killi unathaniel ale wan pen da juba philip haba U Jisu la yo ya unathaniel ba wan shu ulong shaphang ju hakmi U Israel bashisha ha uba omdan jing asab unathaniel ulakili yo kumno phi ithu yanga U Jisu la juba ala yo ya phi haba phidan hapo ding dumbon shwa ba U philip unwan khot ya phi ko nongi kai la juba unathaniel philong khun U Blei philong usim ka Israel U Jisu la ong hato phingen tang namar nga ong bangala yo ya phi hapo ding dumbon pinsa yo ya ki bakham kraw ban ya kine bat ula ong haki nga da kren shisha pinsa yo ya ka bneng kabapli bat ya ki angel U Blei ba ki kiu ya hiar halor khun U Blei ka gospel jong U Trai